ngai khu ble ye phi baro hiwe patwe ki para bangai la kalong ki long kme ki long pa ki ri rong ba kumchu ki sakri chung trai la kalong ipasto ba kumchu men basan ye phi baro ki para samla bat kumchu ki hap ki baret ki ba long ki so sara chong kabalang ngai khu ble ye phi baro akateng ba thiang tam bat ka ba krau ka chong Jesus Christ ani thu kawai ka ching shem ka chi im ka chonga min ba ngadang le school ngas dang song class 6 but 7 ngakan mau hakata ka por ngadai tang manga marwei hakata class badai na ka balang ka chong Chris balacharan khat hakawai ka sniu blai bangi le shaom shakawa banyo ban pin baptis ya iwei ipara samla but kom na shai ka sniu mande ngale school but ngakan mau hadien bang apoi school ki ang balai misia mi pin baptis hakti kawa kabalong kawa kabachabo komdei kawa Jordan hato kaktin chongblai kam shemlai kai bangi dei ban pin baptis tang kawa Jordan kumta ka chinglong khna ka chonga ban ngampat la shim ban pule tin chongblai wat tang sisien ru hakta kapor min bang nak shong ha class 6 ban class 7 ban nga ong yeki dak pin pioneer ba uchisu hi hukum ban ong yengi bakaktin chongblai hi ke thu nga ong dak ching bom tip ka chonga ba om ta kawa Jordan bangi dei ban pin baptis henrai nga penram yeki dak ba ong misia ki bom pin baptis min nam yo ya ka beneng kata ka ching kren ka chonga bat hadin bangla poi si yeng ajaran khat pat hakawai ka sngi kat ba nga dang kwa ha ban le kai football but hadin bangla wan ban naka cingtrai kam ka chonga la dep dang kloi pha hadin bangla wan la school hakata ka por ka ken mau ikhat men bai pa it dang don ikhat yang ayong ba wan sine khendiat apa dang ka cing thia pang ka chong i yong shim ya ka bible bal hadin bangla shim ipin plate yang ay ka wei ken tin ka bangay ken mau sa hadu menta naka stiu pol knong efsas kalong ka ban riu ka khat ka ban kong bo ang phi ki khun to ko ngu ya la ki mi pa ka jing pule chonga kata ka por kalong nga pule tang man pen hon i pa it banga kwa dik dik ban le sha kamadan football bar ka ai ka ba nga kwa ban wan ra i pi ka ne ka por kalong ba buan sin ha ka ching im ka chongi ngi sngo tenat tang ben pen sngo bha ya ki breu ya ublay te shwam nya sprang le tra ching dwa kokpa chingi ba habneng try klem ka bor ka chome ablay ngamla banyang kini ka chaka ablay ngamla try ban sam na tin ka chome ablay ngamla try ban kran ngamla try ban yaj ban tray ban ta ablay en reta lingba ka chinok ka chome ablay ngiwan hakene ka por ba klema ka mamta ablay ban yo try ban shakri lang ba kini ki para banget ban kini ka chaka ablay pendap medu men sim u chome ablay try ki im ka chongi try kumchu try ngau ba kran ablay ba kumchu ki ba ngap ablay hak te chumi chi sungi pan amen but kaching perkhat kachonga haki por ki bang ngadang kham khna ngamchu perkhat bangan yo banwan banlet banyasam yaktin kachong blai nakawe kachaka shakawe kachaka haoi wala ngadang don hapdeng kaching pule nrei nga aingo pat yu blai bo play yakene kalat kelenti bangan yo ban pasat ban ai mensim ban ai chumut lam happy iwei pat iwei ki para bagat but kawai ka ba habangalet ban shakri hak kiching shakri ka ba kamau krea kabu teng teng kum ubreu chung perkhat breu nga chudu min sim ha hapdeng kiching shakri ki don tang arngut lane laingut ki bawan kiching senglang kumta teng teng don tang marwei ki wan kiching senglang henrei habanga perkhat pat ika ai ka ba tin ka chong blai ka kentu yangi bala pidon ar ne laingut ki baseng pendon buram yanga hangta ngandon lem bat ping ka bentala ne ka subject ka ba nga kwa ba sam pi ka ne ka por kalong ka ching pin ngau bha ya ublai ka ching pin ngau bha yu blai mentang yo ngau ka bala pule bat dwai to pin ngau bha ya kelenti ya ka chong pi try on ai ka ching kwa ka do nut ka chong phi ka ching pat ngau bha yu blai ka dei
kawai ka benta ka bangi perkhat bakalong ka ba than hadu kata-kata mar balai namar kacing pes ngau bhayu blai kadai bangi hap ban kendu no yala kacong kacing ngakan mau ka por bo jisu men bau dong don ka perthai haswa ban sade no ya ulet ban duai hadin bol adwai rengkat kacing chau ki saat na bat ki mat na wang kopa la dalong ka mon ka chome to ai ba kene ka khuri kan lat no nanga berka kentin ka basngau tenat uci subu wang kumbanga ngamon ndrai ka dei ka mon ka chome kopa kumchu ri ka ching pusngau bhai ublai ka dei kata kalenti bangan pendam yala ka chong ka mon ha ublai ka dei ka ba long banyale persha iki ge baro ki bolong ki bakin cadok ka dei ka bangi hap ban pendu ya ka cingkwa lade namar ngihap ban penhun namar ngihap ban le ya kamon ka chong blai ngihap ban kongu ya ka ka ba tin ka chong blai ka ong ngan ong ipi habang ipule tin ka chong blai ngimdai ban pule tang ban jo ching tip hendrai pule tin ka chong blai ba ngin jo ka ching kala pule tin ka chong blai ba ngin jo ka ching kala ka chi em ka chong i umdai tang bang ngin su tip se phang chi su hendrai ngi don kam ru hi ban pin kala ya ka chi em ka chong i minen met a jong kai but we shakri try budan hang tai ha mauling but lai thu uang min ba gadang don ha ka chaka pule ka chonga la don away no hikai professor uba hikai ya ka hindi but utau dei na kaniam hindu but uang chu so tanat ban pule tin ka chong blai mar blai uyo ching tep chapang ka chi hikai chong chi su hendrai umtre pat ban kela mar kata kadau habangi pule tin ka chong blai ban pin ngau bhai blai pule tin ka chong blai ban pin kelai ka chi ka chong i umdai tang ban shu yo ka ching tep bangi tep chapang ka ching ngi tep chapang ka ching ngi khlem le pat ngi khlem kela pat man la ka ngi ai tep chapang kita hendrai ngim tre pat ban kela kata kalong ka ba than yangi ban pin ngau bha ya ublai pule tin ka chong blai sai singan yai ban biang namar kalong ka ban kam hadu kata-kata bona kene kisngi kiwei ki ong itep ha shapang ka bible hendrai kim tre pat ban kala balai thu da wei para samla ba kine ki bang don ha ka wei pat ka bentag ban pat shimlat la tre ban kala ban ngai jisu kidai ki bawan da kalong yeng ka badan buram ba hadu kata-kata bar ka cingdan buram ka chongki kalong nomar ba ka niam ka chongki ka hikaya ki ban yai bet hadu karyam ka bet ka tin ka thalit kim chukwa ban pin ngosi yaki wei hendrai ka ka baki ki do nong ka ching dei namar ba kim tre ka ching kala haba ki pule yak tin ka chong blai pule yak tin ka chong blai ban pin kala dur yak ching ka chong i ban ayangi ki baro ki ba thmai ha ka ching ka chong i man ka sngi ka tin chong blai ka tho shu ka chirwai ngos nei ka tho ba kacing ai ne kacong try kumbang chirwai pha ka chirwai kacing bha kacong try jen kampat ba plet chingmut ikito kintin ba kacing bha kacong try kaya ne man kasngi dai na marak takadau mangiru kum ki banget jen kam ya kacing kacong i ban keladur man ka sngi kaya ka bang kwa banun ra ipi hakane kapor kolong hakilai tli ki benta kata ko kaban kong kadai shapang kachinget ban pin ngau bhai ublai ngidan kam ya kachinget kachongi kata bila ban sham naka shiti shaki hebru kal nong ka khat wai kan khat ka ban rew hang to le thu ba klem kachinget ngimla ban pin ngau bha ya ublai ladangi pule na do ka khat ka ban kong ter le thu ingi shapang kachinglong chang kachinget kadai ka wei ka benta ka ba nginget klem da yoi kata ka chingmut chong ka chingat ngingai ke baro ki ba ngi sudan bet tang ka chingkermen ka babha kata ka de ka chingat ka chongi ngingai jisu ngim yo isu jisu hakine kisni bar ki por ki bamenta hanre ngingat nomor balai ngidon ka chingkermen ha ujisu nomor kata ka daw ngidan kam ya kane ka chingat lengba ka chingat kan mau ngila ban pen ngau ha ya ublai ngidan kam ban yai ne hakane ka chingat ngidan kam ban sumar ya ka ching la de bangin ai ne ha ka chingai khnang bangila ban pin ngau bha ya ublai ban pin kam sho ya ka chingai ya thu chakap kal nong ka ba ar ka khat ka ba khat sau ka thi chakap ya thu ba ban pin kam sho ya ka chingai ngidan kampat ya ka chingle ha ka ching ka chongi bo ka chingkeli ya ka ching la de ka ai ka ta ka chingle ka ba ngidai ban le
menela ruai ke ruai sapang ke to bong linti ya chonga hang ne chau umat kuslai hang to ki kentien ki long ki ba kordor do kata hato no ruai semesim uang hato ngila chulen em kata kecingle ka bangin yarap sikiwei bangin le isnai kiwei buat hakin ki sngi ki pementa menne kat bangi dang khithia ngidang ekran sapang kawai ke bentab ong bun kibal lek ban ai ching yarap hendai ka tin ku chong blai ka hikai balada ka kti ka mon kale wat ai bagne kti ka diang kan tip kata ka umut lada ngi lep ha sikiwei teng ni put rong siang no itu tin ka chong blai hendai kan ma ha bangi lep ha sikiwei ngidan kam ban tip tang mangi bat ublai ka ching lep ha kan dai than da kita ki ching ai ki bangi kner ya la kakti andre ke ching lep ha ka dai ka bangi kin mau ya ki ken ha ka ching dawai ka ban kin mau ka ching dawai ka kham kor shibun bani kino ki ching ai namar ka kin mau ka ching kin mau jungi ki we ka ching dawai ka dai ka ching isnai ka chongi nam ta ka chongki bau belai on yarap lem ya ki bau belai on dan ka ka ching em ka chiki la ki shama ka no ka bentah ka ching dok ka ching kerdo ka ching pang ka ching sitam kin mau ni ben kin mau lem ya ki wei ki ban pat sim la nget ha ka ching dawai kata ka long ban pen scam su ya ka ching nget ka bang ngi don ladang ngi sulong kristan ngi sunget tang lade ngi su hon ka ai baro bang don yalde ladang ngi mi kwa ya ki wei pat ban kela kata ka long ka ching long kristan ka chongi ka long ka bom don dor ai ka tin jong blai ki thu na ki kam ki apostol ka long ka ben kong ka khat ka ba pra cái thu yang nghi bo chisu pa iki sinran trong uang khilet se Jerusalem se Judea bat Samaria om dang kata khilet ru sakaleng jo kaperthai ban hikai yaki ban yalap yaki ban pelang sinran yaki haka kerteng ka chong no haka kerteng ka chong uchisu kres uchisu yatho om dai tang budai usu yatho spang ka ching sha henrai yatho ba ulang ka ching sha yatho ba ulang ka lenti bat kadon ka ching em dai namar ta kadau ngidan kam ya ka ching em ka chongi ban pen bha ya ka chinget ka chongi ban pen ki em bat ya ka chinget ka chongi leng ba ka ching mane ka chongi leng ba ka ching duai ka chongi sha uchisu bat kita ki hap ha ka chingle ka chongi ngidan kam ban train yalade ngidan kam ban persang yalade ban le namar balai ikhat ilade bangilong ki banget hau chisu uchisu upha english ka prathai omdai bangin susong kai omdai bangin su long chi sang tang hapo yang mane kala biang henrei pha english ka prathai bangin yalap rush ki wei ban patsim la tip patsim la ngai pilase pila banong ngam nang ban yalap ngam nang ban hikai ngam nang ri watang ban pulai tin ka chong play kin mau ka ching yalap kam dai tang unong yalap kam dai tang ubreu la ne ka breu ka bayalap bayang hacrong ka polpit la ne kino kirinsan ban perta da kamat ka ching yalap ka dai ka ching em ka chongi baman kasngi ka ching yalap ka dai ning ba ka ching em ka chongi ka baman kasngi hatongi em hakano ka benta kan mau ki para marchan kom sitai snongi bala bun ha ki kenhon balang bapher ki pet ba ki khmi ba ya ka ching em namar ta ka dawngi hap bandayat banda pikir ba ban sian kum ki besen ban cham nut pat kum ki paro skap ha sian kum ki besen ban cham nut pat kum ki paro khnang ban yada ya kata ka chinget ka chongi nomor bon sen ya sngo menen na ithu ka wei khana hang tai menen kat bangin dak songkai le ithu bong badan ka wei ka ying mane balang kris hakisnam ki balalen na shaden kata dai ka por lockdown la ngamba kala baki la khang talano ka ying mane la dante baki la khang talano nomor ai ka daw nomor ka chinget ka chongki kim don how kris nomor kim scam ka chinget ka chongki baka wei pa ka daw ka bangi yo ka dai na ba ki shakri ki chong try la ne ki balet ban ai bam hakata ka balang kim shim la shim khia ya kata ka benta nomor kata ka daw usuri yo ban bam no ikta ki lang murat ki blan kata ka chaka hanre ai ngu pat you play ka khubor pa kami biang ba menta kelas dang biang ban wan ki seng bat kelas dang biang ban rong chi ki mane ban play ya ka yeng mane uchi su ye tho yangi wangi ki sinran na pha no ye pi kilang brat hakmat
kisuri usuri udai uba pencot bat badusman hadu kata-kata ubalongken ubaman ken mau ngidon hapdeng ketama ngimdai bang shuhoi ngi emsok hakada andrai ken mau ki em lade habangi kam lade bang long ki banget ngidon hapdeng ketama ngi haban yale tama bat usoitan namar kaktin jomblai ki thu upol ki efsas kalnong ka ba enreu ya thu ingi kad khat ka ba khat pra kad khat ka ba khat lai khat sau ter ladu ka ba shipau ngi lawan shem ba ki thu ingi ba ka ching yale ka chongi ki banget kam de ya ka do ka snam andrai ka ai ya ka bor bat ki hima ka chingdom kan mau ka ching yale ka chongi kam de para marchan chongi kam de ya ubangi ngi yo kta andrai ka dei ken ya ubaman hak chingmot che perkhat ka chongi hak min sem ka chongi hoi ngila ban kemen pala ka do andrai ka ba hak min sem pat ngidan ka ching yale ngi hap ban persang smart ban yale ikta da ka ai da ka chinget ka chongi ngin sem halade ban yale iki baro ki bor ki chong ubaman ngin ya shush khmat ka wei pat ka dei ka ching ka ngu ban pin ngop hai blai kan mau ngi dan kam ru hi ya ka ching ka ngu phila ban shem na ka gospel yones kal nong ka ba khat sau ka khat ka ba khat san ine de kin tin iba barabor ngi chula ba ban pule hendrai ka shim ching e ba pat yangi ba ngin le lada pi e janga to sumar ya ki hukum ki chonga ki e ki hukum ki chong chisu ha ya ki por min shwa moses blai ai moses ya shpodali ki hukum andai hadin bo chisu wana uchisu ai tang ka we ka hukum kata kalong ba ngin e yu blai da ka donut baro ban ngin e ya para marchan ane ki porlok ka chongi komba ngi e jala de pila ban sham na gospel UNSC kalong ka ba khalai ka khot ka ba lai phau saw kane ka de kata ka hukum ka ba ngidan kam man kongo hadangi kwa ban pin ngop ha ya blai ngidan kam ban persang komba ong mena ka chi em ka chongi hadangi kwa hi ban pin ngop ha yu blai handai tang pat lamar kaching long kaching em bakan chada kachongi ngiklat ban buat ya kane ngiklat ban ken mau ya kata kador kaching long kristan kachongi bakadan kam hado kata bo chisu wan sa percaya ban sha lamar ki pop kiring kang kachongi handai ngim khen kor pat ban ko ngu ya ka hukum kachong u hato dan mo ban lut itu tin chumblai oban yap li kombasha u chisu halor kading pna damta ki pop kiring kang kachongi hato dan mo bala ban ban kirku ya kita ki bratem ya yangi ya kita ki bas sempat ben uci sudang ang halor kading pna kopa tumap iki na kemtep ya ka ai ka ba ki kile na kemtep ya ka ai ka ba ki kile ka mut hi uci su udwai hau blai mun pan map na benta kita ki basak nar pna ya halor kading pna wala kataru mshem na bu shon ya ki hakapor ba uwe ni shakri na kisinran chong chisu hakapor ba kam no chisu ngaken mau hakapor ba shipai kiwan ban bat chisu ban kam chisu usay kawat umat ya kashkor chong wei ushipai ba kerteng umal khas bot chisu shimbyang ya kata kashkor wang tap ya kawat hapo kabadai hakachaka tap ya kata kawat lam bot pendat biang ya kashkor ngap ulat tip-tap ba unsa lek cakata kacing sha cencar ulat tip-tap ba unai sipai uba lep han pencencari hanai udang udang lep hapat ya kacing em kacang damar takadau ka hukum ka ba ucisu bo yangi bangen ya kinong shun kichangi bangen ya ki para marchan changi bangen kerku ya ki ba lep ha ngi ba ka benta ka ba khado kadai pen kelador ya lade na ka perthai da ka ba IT ya kecing mot ceng berkat kecungi syau blai pen kelador ya lade bar ka pertai pilawan syamlang na kesti pos kinong ruam kal nong ka bakhadar ka khot ka benengkong bar ka baar hang to lai thu ba ngidan kam ban pen kelador ya lade ha ka pertai ha kecing mot ceng berkat kecungi baman ka sengi ho le se pilawan ong ba ngim le pop show ha kecing em kecungi ngilalong kristan hendrai ken mau ha kecing mot ceng berkat kecungi ka ai ka bangi perkhat le sengi perkhat sneu nam ta kiwei le sengi perkhat ikiwei ki bomlong yelde ki balong kataruhi kadai kapap kaba ngi
ngila namar takadaw ngidan kam ban pinkeladur no yalade banginam penya seriam syu yalade ban kene ka pertai ban pintamai no yalade kumangi khot yalade bang ilong ki kristan but shwa bangan shong ani thu ka wei khana kata nak tin ka chong blai chapang ki khon Israel kine ki dei ki breu ki ba oblai ula kerkhu kerpang ki na ka chat ben reu baro ha ka pertai balai thu men ba ki dang don ha ka ri Egypt kine ki khon Israel kila long ki bashala ben hagi breu cho ki Egypt us emparo ula yala mrau ki hadu kata-kata ula te mrau ki hadu kata-kata barki ot shoblay ki phai shoblay hakata ka por ka baki ki chinchar hadin baki phai shoblay ublay ngap ya ki chingduai ka chongki bad ublay usay ya Moses banyalam yaki bahadin baki kilamina nakari Israel nakari Egypt banlech kari kanan hapadeng ka chingyalin ti ka chongki kila kendo shibon ka bangi kin mau ha kata kalong ki kendo bancam ya kata ka duriau ka basaw barki laang yu Moses kata ka por namar balai bus faro wan mentbe yaki na din ki ang hato mdan cintap mo yangi hari Egypt ba mewan yalam yangi kene ka chaka bangin ngam chelop kene ka duriau basaw hakata ka por Moses duai shublay balblay ay ka por ki yat ling ba ya kata ka duriau ka basaw hadin kata ruhila poi pat kawai ka benta kaba kine khun Israel kilong ki breu ki bam chuhun ba ki breu bi shudap bet tang na ka chingknyum bala poi ka por ka ba kilak ngan ki ang balai ni kedua bulan hari Egypt hari Egypt ngidang yo ka bam kat ba ka ne ka riklau haktin haka Bible kasi tho riklau henry haka Bible English kadang ipet kari kabalong ki kenca risiap ki bamdan tang ka bamru uci su ai ka manna yaki u ai da ki ar khlau yaki bakin bam wala ka taru uci au blai uang bam kan penbiang henry kim hun ki shem ki bo yala de bakin bam ka menta ka balasai u blai udom yaki bat ubitar yaki uang kai gane ka phila le blai uang jine kentin ka skutanat ha adang ipet na kasam nakasam ka number ka ba shispa andre ko ka ba khatsan hang to kai thu ngas ngau ye ki jingker par ki chong phi ha ha ka do ngas ngau ye phi nga pendap pen bia ka do kat ba ka men sim pat pilong ki barai kho phi sangai pi plong ka do pi biang pi ben na dong shadang ka do han re ha ka men sim ka ba phi dan pat balai ken pilong ki barai kho balai ken pim hon ya ka ai ka ba nga ai balai ken pim su pdiang bet ya ka ai ka ba nga le namar kecing bom kongu ke chongki ublay upendo yaki baken lej sha kari kanan henry tang arngot na pleng chongki ki bapen ngau hai ublay kata kalong ukaleb bat Joshua ki beyo ban pen bat ban khmi ya kari kanan namar kecing bom kongu ke chongki ublay pen kon noi kecing ya lenti ke chongki upen yam noi yaki hakata kari khlau upendo na yaki kidai banlej tang khendiat teli kisngi andrai kilet de kisnam ru de kispa snam ru kimpat poi mar balai na mar kacing khnyum ke chongki kane kalong ka ai kom pin skau bhai blai kum churu ke chi em ke chongi kum churu ke chi em ke chongi tak tang gim hon ya ka ai ka ba ublai uai ani thu yipi adana kisnam ki balalej no hadin chong ka lockdown hakata kapor ngelas dang ha kum somla ban syakri ublay banyakit lengkor lem hakachi seng somla kemudian habalang kris mau kria bat kabalang ruhi kala bo balej yanga syaki ministry kaba ringkat berki syakri yang tay mau kria bat hakata kapor ngayo ya kawai ka cingpang kata ka cingpang kedai kaba ngadon ekimau khlai ke chonga ngambat chu sem la pelej cingmot syapang kita kimau khlai ke chonga menoro ke cem ke chonga habang ai suyo ke byong khle ngam dan kam bale sim dawai pitep ngasumi min step na yeng bale kai ngala cem ngaya ya ke sukpa ngasudi tang ka om ngala cem re kata ka por ka met ka besat bakhan ha kum usomla kata ka por kadang rai kho ha ba kata ka por wan kata ka cingpang su ha ka met ke chonga ba kata ka por ha ka cing sha
ngadai ben kin mau yu blai namar ka ching shap ting ka chonga habang ya sngo ba teng ke badan ki mau khlai teng khlai so do namar ka ching shap ting ka chonga ba bu ching kli yu blai ka ai try ka ne ka ba mile ya ka chi em ka chonga ka ai try ka ba ka ne ka ching pang ka ba me ai habang a shakri ya me balai pan me ai ka ne ka ching pang na klat pat ban su priang bet ya ka ai ka ba u blai u ai tan ondang lawan ban pulis ka ne ka chaka isai kamtep kamha mencem senam madan apreng ke cingpang bun sen ngaculit pa si yeng mar ki bah yeng ki laong sange sono ka pule namar kamdai kam ke besuk banwan sha banwan bu ngong em ngonam du men sem bat doktor habang lisim dawai ar lai ngut ki doktor ki ong bet janga mindan kam ban pu no bat akathong ka bangang abu hakata ka pon adai ka exams jong ka first semester barang tak kapor ka thong ka bangabu ngong try long ka mon ka chong me nga kwa man pendap swai ka exams ka banga nga dan kam ban tho ban ngan salit put re aingo yu blai ba hado menta kine kisngi kata ka khiso hanga kam chudon shu nga ngai ki break bidan yu mau ki sngo thu ba ha kata ka por ka baso mau ka no ka cincar ba ka ba kham phla shu ka long ka chim ka chonga haden ka banga nga cuyo ya kaso teng ngam te breu nga thia hanala nga kelon hamadan hakawai ke sngi nga kelon hakata ka madan ban nga tep ban khot teng kerteng jisu ba kata ka por ka ban khot kerteng jong jisu kami ka kentin nga ban khot yuta khna brajan dei ha kamit ha ta ka por dei khandai beche ha ka chaka ka banga nga sa kalong kenca ba ban nga khot yu jisu nang kong bat ka kentin ka ba khado ngami ban khot yuta khna yarap yanga ba ha bolan pet yanga wong ba ka tin ka chonga ba ka khmut ka chonga la play dak snam bangla shifting ba adu kata don ki ba ong yanga ba melayo ya ka cingpang kansa melayo ya ka cingpang kansa don ri ki we ba penting ba ka ne ka cingpang midan kam bali sumar sita sabar reng hakata kapor akan mawan pai sublai ngong try ladangala pen sengo si ya me ablai map yanga alat yanga bangan em nomor ngam padon ka wai ru ka cingken ka bangangan ai khmat chung blai kai kangan ai cingken khmat chung blai ondang la yam no na ka ka perthai ken ma ondang la yam no ka perthai kam dai ka besuk ka cing ka chongi ublain pan ka cingken kam tam le ye ki bakhat la de makidai ki bangai on pan ka wai ka cingkan ka ai pilale kum ki kristan ka ai ni lale kum ki kristan hatong la pin sngau bha yu blai aneng pin sngau bha ya ki breu pol on tesolni kal nong ka baar akat ar tesolni kal nong ka baar ka khot ka basau ngi yalab ya ka gospel am kambangi pin sngau bha ki breu han rengi yalab ya ka gospel pin sngau bha ken ya ublai bol zen pada ka cim ka chongi kham tam le ka cim samla ka bangi ngi don teng ngi chule ran man plai ki wei watang bangi dei ki kristan ru yo ki iben yo ki nyow ben ngi yo ki ang o ka ak hok o le hok o sngo biang lan adang sedang kata ka pin sngo sipat yu min sim ubudan apa chong pi kanam pin sngo bha yu blai la dang ilong kom ta ken ma ngum dei ban le ran ban pla yak tin ka chong blai kumba upol uang ngam sngau le ran nan phai gospel shakiwei hot kiwei let's say kila ban ong ki ba hok kila ban ong ma pi ak hok sngau hok ai mat ong kumta ngakan ma ka por bangan le kelas BA adon ki perlok changa baro ki banga kendu perlok abun ki dikhar bakam cu don ki katto kat ne ki perlok ki ba kacing yai ke chong ki kalenti yai ke chong ki kalong bet bat ka perthai ka tin ka ba ki kran ka kam ka ba tile umdai bang bisari ki andre ngai ngai chan ki nganyau ki kum ki parlok ha ka chi em ka chonga bat ki alam yang ngas ka wei ka dukan ba kata ka dukan ka dei ka dukan ka ba bun ha kena kelas ki chulet tang ki senrang sudah bat hang ta kila poi kila ai yang ka sha bang ladi haden bang ladi ka sha ki terwa yang sa secret ban ong ki map yanga phila ban ai ka bam kat ba pi ai ngan bam bet henre unit sobha wat pen bor yanga ki ong biang ba melong kumame bat
ia tu ong mismat jeseng ong hoit ngachule jeseng ong pipat kiong ngi tengim chupoi sigi yang mane hakas ngi sande ngi lek kai banilek sngop ha si parlok onga kata kabha hakachi samla man pin sngop ha yala de henrei ka ban kong hi ka bangi dan kambal sngau thu habangi hak perthai ngi dan kam man pin sngop ha i hau blai lamar ngim tep ta ka ching ka chongi ka ai ka bancha ya ka ba shibet ngim tep trai ya ka ching ka chongi ka ai ka bancha tang siklemat ya ba ka min sim blame shim no na ka ching ka chongi ngim pat la ban pin sngop ha yu blai ngim la shu ban wan pai amar takadau kat bangi dang sai sing ngan yai ban biang kumbala pled wai mena bong pin skop ha ya kalenti yai ka chong pi how blay on ai ka chingkwa ka donor ka chong pi pin skop ha ya kalenti yai ka chongi boman ka sngi ha ka tien ka thlet ka bangi kran ni ki wei ka kam ka bangi ngi le ken mau in kam man pin skop ha ya blay ai be kene kintin ku ba pi sngo kene ka por kan kran ni ka chi ka chongi wei pat wei was ngap ya tin ka chonga ngap ya tin ka chong blay kong hu ya ka ai ka bak tin ka chong blay ka ong ka ching bangi dai ban le bangi dai ban man pin ngop ha ban le ya kamon ka chong blay duai pan bon u blay ka ai ka ta kamon ka chong me blay bang dai ban le shwa ban mi na yeng ban le trei ong try nga duai ka de ka por bang le kamon ka chong me pin ngop ha ya me ban le cha skol duai try ya rap ban ai bor bangala ban pin ngop ha ya me klenti yai ki chonga ini lai biang try section duai try chisu ngi ngau ban ai ngo ya me ablai pa chingi ba habnang namar ki tips cam try ba da ka bor la de ablai ngam long i try ba da ka ching start ka ching champang ka chonga ablai kalong ka serdak chot sudah try kmat ka chong me ablai Henry try lung ba min semu chong me ba me ai hanga try me ai ngop ha try kat kita ki ba pedang ya me ablai lembau ta try ngala benjeng hene ka chaka ablai try chi subi ba kum jo try ngadon ka chu ka chingai ka bas kam ba ka chingker men ka bas kam ablai ba ki breu ba ki para bangai ki badan ka ne ka chaka ki bas ngap yak tin ka chong me ablai kin don try yu chu min sem ablai ubanga ngadon ablai nganget try ya kata try chi su de ka chingai scam ka chonga ablai om tang ta ablai try play ki score ki ba kin cham sim ki chong ki ablai bekin snap ya tin ka chong me ablai om tang man chu snap de score ablai en rai bekin bo try ha ka donol ka chong ki ablai bekin kin mau ablai bo kom no try ngi dan kam ba bis ngob ha ya me try ka ching ka bangi ngi malakas ki ablai ban len yala de ablay ban klet no try ya ka do ablay ban e no shaden try ki ching le ji kwa brai cho ka do ablay try ban pis ko bha ya me ablay ka lang bha tam try ha ka ching ka chongi ablay yara ba ka ching ka chongi ka nyai ne scam ablay ka ching ko ngo ka chongi ya tin ka chombe ka nyai ne ablay ba ka ching peklat dor no ka chongi ya ka ching ka man ka sngi na ka ne ka perthai ka nyai long ba ka nyai biteng try hadu kata ka chingwan ka chome ablai try chi subi nang ai bor nang perchai bor me ka ne ka balang dang ka chaka ablai du mun sem u chome ablai pen ki try la ka long ki shakri ki chome try ki long me ki long pa ablai try ki para samla ablai ba kom jo try ki het ki boret ablai try chi subi du mun sem u chome ya lam ya ki nyat ya ki ablai try ba ken per khat li ablai kom ba petros wang try namar ka ten ka chome ablai ngan nyat ya ka ne ka leng stai ka ba kham je le ablai ba thang tau shem bon kar hai ki dok ha ablai yo ablai try chi subi ba kom chu try ya la ba dai bor ba ka ne ka balang kan long kom ta ablai namar ka tin ka chome ablai ngidan kam ablai ben pin ngob ha ya me ka chi chingi man ka si ai bor pa shak bor me don ka me try ki por bor dang sa try ha ka tan chi me chi sungi pan amen God bless you.